Khublei phi baroh ki paralok, ki parabangeit, kiba ju peit ïa kane ka channel jong ka jingseng samla KJP Snat Sepngi, ka Good News TV. Hashwa ba ngin sa ïaid lyngba ha kane ka step bad lyngba kane ka sngi baroh kawei, to ngin ïa puson ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ha ngi kiba ngeit, ka ktien ka jong U Blei ka long ka bor ba ngi lah ban jop ïa ka jingpynshoi. Namar kata nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa ngi ka por lyngba ka jingpuson lang ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta ka long na ka shithi kaba ar ka jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 4 bad ka dkhot kaba 6. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Hynrei da kaba ngi pyni shynna ïa lade ha kiei kiei baroh kum ki nongïalap ki jong U Blei, ha ka jingïaishah shikatdei, ha ka jingsngur, ha ka jingtip, ha ka jingïaishah slem, ha ka jingleh sbun ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka jingïeit ba khlem arsap. Kitei ki dkhot ki ïathuh ïa ngi kum ki Khristan lane ki nongbud ka jong U Jisu Khrist ba ngin sngewthuh ïa ka kamram aïu ngin leh ha kane ka pyrthei. U Paul u hikai bad u pynkynmaw ïa ki nong Korinth ba ka jingim ka jong ki ka dei ban long kaba ïalap ïa kiwei lyngba ki jinglong jingim ba man ka sngi, da kaba pyni ïa ki jinglong kum ka jingïaishah haba don hapdeng ki jingeh, ka jingïaleh ba bun rukom, bad hapdeng jong kita ka jingïaishah ka dei ban long ha khmat jong ngi, ban pyni ka jingsbun bad ka jingïeit kaba khlem arsap. Bad da kaba leh kumne kin sa lah ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei sawdong jong ngi. Paul ma kata u kyntu ïa ki Khristan ha Korinth ban pyni ïa ka jinglong kaba kiwei kin ïohmad ïa ka jingkyrkhu. Nga ïoh ban pule ïa kawei ka article kaba ïathuh shaphang uwei u pastor uba kyrteng u Paul Walker. Une haba u ai ka testimony ka jong u, kumno ba u poi sha ka kam nongsharai kum u pastor. U ïathuh ba ha ki por ba u dang samla, u smat bha ban leit Sunday school ha ka balang ka jong u. Bad u la ïoh lad ban shah hikai ha kiba bun ki nonghikai. Bad u ong ba na pdeng kita kiba bun, don tang uwei bad kita kiba un ym klet shuh ïa u lano lano ruh. Bad une u nonghikai u dei u shipai Amerika ba la shongthait. U long u nonghikai uba bha, uba sbun, uba nang bha ban pynïadei bad ki khynnah pule. Bad teng teng u leh ruh ïa ki kam kiba phylla na ka bynta ban jop ïa ki khynnah pule Sunday school jong u. U pastor u ong ma kata ba kawei kaba um ju klet ïa ka jingleh ka jong une u nonghikai Sunday school uba dei u shipai ba la shongthait. Man la ka sngi U Blei, shuwa ban kut ka jinghikai, u ju ong ïa ki khynnah, to ngin ïa dem khohsiew ban ïakren bad U Blei. U Paul Walker u ong ba ngi don tang khyndai ngut ha kata ka klas ka jong u. Bad baroh khyndai ngut u ju kdup lang ïa ki baroh ban pynlong jingduwai, ban ïakren bad U Blei. Bad une u pastor u ong, kaba phylla kaba mih nangta ka long ba na kata ka jingleh, ka jinglong ka jong une u nonghikai, u ong ba mynta hynñiew ngut na ki ki kylla long ki shakri ka jong U Blei bad ki trei ha ka mission bad ka ministry ka jong u man ka sngi ha ka jingim ka jong ki. Ki don ha ka ministry. Bad u ong, uwei na kita ki hynñiew ngut nga dei ma nga, nga dei uwei na kita. Kaei kaba pynlong ïa u Paul Walker ban poi sha ka kam kum pastor, ban trei ka ministry? Dei lyngba ka jingleh bad ka jinglong ka jong une u nonghikai Sunday school. Paralok, kane ka jinglong bad ka jingleh uta u nonghikai ka ktah ïa kine ki khynnah pule. Bad namar kata ki kylla long ki shakri kiba don bor ki jong U Blei. Namar kata ha kane ka step ka khubor ïa phi iwei pa iwei ba peit na ka por ka long, lada phi dei ki nonghikai Sunday school, lane phi dei ki nonghikai skul, ne phi dei ki nongpule ki skul bapher bapher, phi lah ban dei ki businessman, ki nongtrei office sorkar ne private, lane phi lah ban don ha kano kano ka kam ba phi trei ïa ki kam jong ka imlang sahlang, ki kam seng bhalang. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi kiba ngeit ba ngin long ki jingkyrkhu ïa kiwei pat kiba don sawdong jong ngi, da kaba ngi ïalap lyngba ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Namar kata u Paul kum u briew uba la mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei, bad kum uba ïatrei lem ha ka mission ka jong U Blei, u ong namar kata ïa ki Khristan hapoh Korinth, ha ka jingsngur, ha ka jingtip, ha ka jingïashah slem, ha ka jingleh sbun ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka jingïeit ba khlem arsap. 2 Korinth 6:6. Ban pyni ïa ka jingim ha kine ki jinglong, ka jingsngur, ka jingïashah slem, ka jingleh sbun ha U Mynsiem Bakhuid, bad ka jingïeit kaba khlem arsap. U Blei u kwah ïa ngi namar kata ba ngin pyni ïa kine ki character lane ki jinglong ha ka jingim kaba man la ka sngi. Kumba une u shipai u la pyni ïa ka nuksa kaba bha, bad kata ka jingleh ka jong u ka long jingkyrkhu ïa ki hynñiew ngut na pdeng ki khyndai. Paralok baroh, namar kata ha ka jingim ka jong ngi man la ka sngi ngin pyrshang ban ym long duplicate, ha kaba shabar da kumwei, shapoh da kumwei. U nonghikai jong u Pastor Paul Walker u la leh ïa kaba dei eh, ha kaba da ka jingïeit kaba shisha u ai ïa ka por kaba kylluid na ka bynta jong ki. U sngap bha ïa ki jingdonkam ki jong ki, bad u shim khia ïa ka jinglong mynsiem jong ki khynnah ki jong u. Bad kane hi ka pynlong ki khynnah haba ki ïohi ïa kane ka jingleh ka jong u, bad ka jingleh jong u, ki pynkylla dur ïa ka jingim ka jong ki ha ki sngi ka jinglong samla, bad kumta ki long kiba myntoi ha ka mission ka jong U Blei. Kane ka bynta ka khot ïa ngi ba da ka jingïeit to ngin trei bad ngin pyni ïa kiwei pat ïa ki jinglong ki jong ngi kiba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin pyni. Kumba U Jisu u ong ha ki synran bad ha baroh kiba sngap ïa ka jinghikai ka jong u, phi phi long ka jingshai ka pyrthei. Ban pynkut, ka don kawei ka jingkynthoh kaba ong kumne: Ban ïeit ïa ka kam hikai ka dei kaba donkam, bad ban ïeit ïa kiba ngi hikai ka long da kumwei pat. Ai ba ka jingim ka jong ngi man la ka sngi, la ka long ba ngi trei ïa kano kano, ne ngi hikai ïano ïano, ngin ïeit ïa kita kiba ngi hikai da kaba ngi pyni ïa ka jinglong jong ngi shabar. Ba kata ka long kaba kham kordor ban ïa kata ka kam kaba ngi trei. Kam myntoi ba ngin ïatrei ïa ka kam lada ngim don ka jingïeit na ka bynta ban hikai ïa kiwei pat. U Blei un kyrkhu ïa ka por, ïa ka por kaba kordor, bad ai ba un ïarap ïa ka sngi ba ngi lah ban long ka nuksa ïa kiwei pat, ngin long ka jingshai na ka bynta ka burom ka jong u. Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei bad U Kpa u jong ngi ba ha bneng, katno ngi sngewnguh eh me namar kane ka step, ba ka ktien ka jong me ka long ka bor ïa ngi ha kane ka step. Trai, me la sei ïa ki shakri ki jong me kiba la myntoi shibun na ka bynta ka ministry ka jong me, kiba la ïalap ïa ka gospel, kiba la pynroi ruh ïa ka balang, kiba la seng ïa ka balang, bad ki pynpoi shaduh kane ka Ri Lum Khasi jong ngi ko Trai. Nga ainguh ïa me namar ki jinghikai jong ki longshuwa manshuwa baroh, bad ka pynlong ïa ngi ba ngi lah ban long kumne kumba ngi long mynta. Ki jingim ba kordor ka jong ki ka la long namar kata ka jingkyrkhu ïa ngi. Trai, ïarap ïa ngi ha kane ka pateng kaba mynta, ba ka jingim ka jong ngi kan long ka jinghikai ïa kiwei pat, ba ngi lah ban long ka nuksa kaba bha ïa kiwei pat. To ai bor namar kata, pdeng ka jingeh, ka jingpynshoi, ka jingïaleh kaba bun. Ai bor ïa ngi ba ngi lah ban jop ha kane ka jingim, khnang ba ngi lah ban ïeh ïa ka nuksa kaba bha, bad ba ngin long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Ïarap ïa ngi ko Trai Kynrad ba ngi trei hangno hangno, ba ngi don hangno hangno. Ïarap ïa ngi ba ngi lah ban ïeit ïa ka kam kaba ngi trei, bad ba ngin ïeit ïa kata ka kam kaba ngi dei ban ai ka jingshakri man la ka sngi, da kaba ngi lah ban trei hok da ka mynsiem. Bad khamtam eh ko Trai, ba ngi lah ban pyni ïa ka nuksa sha kiwei, kin ïohmad ïa ka jingkyrkhu lyngba jong ngi. Ngi pan ngi duwai kane baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Amen.